Kumsi benta ban ailat, yaki nong shnong ban yuthit, yaki mar bam mardi, barki mar badon kam, haki benta bala penjari, yaka korfeu, ha East Khasi Hills District, ka Deputy Commissioner joka East Khasi Hills, kelapan bena baklasya, ban pli tangi kidukan bal ajing bit, hanong ba shilong, kata haka nyu tarik, ban ka pratarik nta ubenai, nadu kapor kanai bajem step, hadu kapor nyu bajem menmit. Kane kajing ajing bit ban pli kidukan, kalong habarok kishnong, bal ajing bit, ban baki insiden komandar, kin penti kena bagi paiba kim dai ban mi shabar upur usam jong kashnong naka banta kishnong kiba shaki kapsor bat shiki banta nong kandong joka East Khasi Hills District lapan bej bagi SDO BDO incident commander baki netrelang rengkat berkirang ba shnong long ru berkirang ba shnong ki CCMT berki Welfare Society kin pej haka jingpli kidukan kanlong beitik tang hai kishnong bal ai jing tha bat ban penti kanaru bagi paiba kini ban buranti iki kandon balap tha dakatanat ka koi kakhya lamanai kipaj ba bakidai ban buranti iki kandon balaperking haki benta bakilej kidukan bathijing thet kata banda deng bhai ki mas ban pane jengai iwe ni iwe pat lakumno kumno shimitar ban omelum bruthan tang hakawi kedukan ne jaka bane trelang ban kinong paniai jokirang ba shnong CCMT ban ki incident commander ya kidukan wholesale lasya bakin pli katkum ka hukum balapen mi manshwa kata kidukan kibaron hakanton men molonghat badhapaltan bajar nakapta ka jingpan baik ban kiet ikimar bam nakini ki jakayeu kibadan hanong ba shilong kini ai peteng katkum ka jingpan baik bar ka jingbu kandon jong katanat supply bar ki incident commander